shai kaba I kum kadur jo Maria thai sotti ki duai ki jing duai kublai ku Maria kaba ki Kristan ki chipurun kam duai na kapor sikapor haba persyang wat jengtep na ki rong ba kasung mau shboin ki la om ki la shyo snow ba di opriang ri jingtho hai ki WhatsApp alor kanie ha ka take video ba arpun second la I jing shai thaba bala yang pat apreng ka take jing shai da kadur ka bala penis riem kum ka Maria thai sotti ka bodai ka kemiu Jesus Christ Kui phao đành thấy rau kui sọc bò cho phao Giêsu kui bị trong play đam ta cho đông pop mình ta bò chỉ nhập chỉ amen play của Maria đạp chỉ ấy trang đó phao kui phao đành thấy kui sọc bò trong phao Giêsu play đam ta cho đông pop mình ta bò chỉ nhập chỉ amen play của Maria đạp chỉ ấy trang đó phao kui phao Halo perlok sesin pat ngap yang som hai pi perlok show new channel jungi te ke por bat ke clip mat ke bamenta ngakwa begini keren sepang kan ke wei ka video ke balami link ba jongki social media bat kan ke jing jalan ke event kala jia ha ka senong mau sebut ke ba dei ha po Eskasi Hill district kadang bakala kan ke jing jia ka la jia ha ka lipotrik jong ubnai September haba pipit ya kene ka dorki pin sngotu ba kini gibril ki bayo I ya kene ka jingjia ka bakham phla le se ngala ban ong ba kene ka jingsai ringkat bat katai ka dor ka ba law pa hong tai berngut bernget kile ya thu le ni kila kam ba kata ka dor ka ba pa ringkat dah kata ka jingsai ka dei ka miri ka bolong ka kemi ka jong Jesu ka bolong kum kata ka kemi benang kat kum ka jingai jong ki riungai jong ka balang Katolik Kesuaban kuman kendiat sepang kini ki barok ki belajar ngara kerpat jor pi barok kamtam kum ki Kristan compare la pidei nak balang Katolik lene la balang Presbyterian nak balang jong ublei nak balang Jesus Christ bat kum ta terter bat bangi dei ban ken mau parok kat ki bangai hau blei ku pa blei kun bat ublei mun sim bakhuj barok ngi dei ki Kristan lait nang ta te ken mau bangim dei su ban kenya ki kum ki Kristan bat habanga Senai kini video dei bang akwa ban keren persyak lene ban pendram ya no lene kanu ka balang henrei kalong bet bangin sngotu syai ya ki ki jing sisa haswa bangin sim lene bangin ngai ki makilong ki jing sisa bat habang la persyang ban pit bha ya kene ka durki ka ba don hang ne ngam itu ithau ya ka dur ka jongka ngachu yo I tang ya ka jing syai bat ka dur bernget ka balong ka bayong te haba kom ne kumno kila ban come into conclusion dan ne kumno kila ban penkut dan ne ban ngej ba ka ne ka dei kata kamiri ka kemi ka jong Jesu bat ka bawan mi pau hapo jo ka ne ka sinong hang ne hamau subut hanrei ka bangas ngode ban ong na kaliang jonga kum uwain ki Kristan uba iem bat bosong basa hang ne hari kasi jantia please ngo bhawat num ngej bit ya ka ka ba phioi namar ngimla ban tip tang u ble le ne ki sekri ki jong u ki bala ban le I kamba ki ba kham phla nrei kin mau ngi dei ban kin mau ru ba don so we men sim boman u balong soi tan ken u bala ban le sibun ki kamba ki ba khrao ngimla ban tip yo le se kini ki dei ki kam ki ba phla ki jong soi tan ki ba u kwa ban david le ne ban pen bakla no ya ta jinget ki jongi bangin mane ha ki ki ba pau ki balong pen ban kum ka jing mane blai thau ha ka jing im ka jongi bat sakoi ka bang kwa ban ong khani ka por kalong ba haswa bangin mane la ne bingin ai ka jing ro ya ka no ka jing yo I ka jongi kan mau ngi de ban tip ba yo la se kalong pan ban ka bangi mane yo saitan te ka tung la pos ka bakut jo ne khobor song pha se share bat kum jur wan klet ban comment kum no phis ngau halor ka ni ka benta ka ba ngadon ban wanlam pedeng jong phi ha ka ni ka por ta da do bin siam pat khoi video khublai sibon ni phi baro